Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjas liang. Rupa Premium Meghalaya. Ki padba ki syuba bat syura UMP ba un led jurep bat led jengo ya ki jaka shleum ki bala katae. Uniu de UMP jongka seng Kongres na Bihar u Tariq Anwar. U Anwar u kwa ban led jengo daladi ya ki jaka shleum ha katihar bat ki nong yalam ka seng Kongres ki lakam ba udang don hapdeng ga jingsyutom. Hanrei ka mensim jong u kamsha ban chu sngap na ying yakai ka balaja ya ki padba. U Anwar ubami khmat yaka katihar parliamentary constituency ula perlut por arsengi ban jurep yaki jaka shleum ki balasha katae. Ha kini ki arsengi ula syong daka lieng u syong daka traktor ban poi syaki jaka basha katae bat la sapriang ka video ha social media ka baki padba ki syuba bat syura yo u ban poi syakita ki jaka.